Ki khubor ka bate se TV. ICFA University Meghalaya is now open for admissions for the academic year 2025. Explore our best courses and apply today. Fee concessions are available for domicile students of the state of Meghalaya. Kidon palat Prapau Telig School ha Delhi, bat ha Bengaluru, kibalasha berngam penbetai bom, bat lapha yakashiti berngam, lingba ka email. Ha Bengaluru, ki pulet kilalab, baka jing berngam ha ki South Telig School, ka day ka bathok, namar ba kila dapet bnialud, hanray kimlap AA, kat ba ha Delhi pat, ki pulet kidang bon kam ban pa brio, sya ki babun Telig School ban pet bnia. Katkum ka jing batay ki pulet kilaong, ba hakashiti berngam, la tho daka baong, balabu bun teliki bom, hapo kamra kelas jong ki school, bat laburi bha, khnang ban omlap, bat la thep ye kita ki bom, ha ka plastik rongyong. Shushu ha ka email la tho, ya ki kentien ki ba utaw nong berngam uloong, ba un peniablud kat ya ki badon, bat un pentingna, ba uweiru omday ban lat im, bat un reki onda ula yoi ha ki lat patay kubor ya ki kimiki kipa ba ki yam ha senda ka medyap jongki khun jongki kabala pra lingkhot lingkhai khambun sien ha ka jingberngam pen bethay bom ka ba khamman shwa ki pulet kilap ba ka dei tang ka jingberngam thok hanrei wat la ka taru kimshim la khensting bat don ki skol ki bala ashuti ya ki khanna tat hadu banda yo jingpatha na ki pulet ban pentikna ya ka jingsingan jong ki khanna. Wat penleno yakni kakabu ki sopti etho ki babha bat shongdor nadu saw po hajar hadu hundriu po hajar tingka menta philaban yo hakador lai po hajar tingka ya ki sopti etho ba shongdor hinyo po hajar seneng pinyo tang san po hajar tingka tang kata ka wei ki sopti ka de ka wei ki design tang na ka benta jongpi wan jit nok loi na molai moro bat na mot pran po no menta hau khandai saw lai hundriu san pra hinyo lai pra